Ka jingïeit khlem ka jingshaniah kam dei ka jingïeit. Kane ka dei ka part kaba 54 ba nga pynmih. Te lada phi kwah ban peit ïa kiwei kiwei ki part kiba shadien, nga la buh ïa ka link ha ka description. Wat klet ban peit ïa kane ka jinghikai haduh ba kut, bad lada phi sngew ïoh jingmyntoi, share lem sha ki paralok jong phi bad kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Love without trust. Love without trust. Khasi. Ka jingïeit khlem ka jingshaniah. Is like a river without water. Is like a river without water. Ka long kum ka wah bah khlem ka um. Love is sweet when it's new. Love is sweet when it's new. Ka jingïeit ka thiang haba ka dang long kaba thymmai. But even sweeter when it's true. But even sweeter when it's true. Hynrei ka kham thiang shuh shuh haba ka long kaba shisha. Without trust, there is no reason to continue. Without trust, there is no reason to continue. Khlem ka jingshaniah kam don jingmut ban dang ïai bteng. Relationship should be built on trust and truth. Relationship should be built on trust and truth. Ka jingïadei hap ban tei ha ka jingshaniah bad ka jingshisha. The most expensive thing in the world is trust. The most expensive thing in the world is trust. Kaba rem dor tam ha ka pyrthei ka dei ka jingshaniah. A real lover can be stolen. A real lover can be stolen. Ka jingïeit kaba shisha ym lah ban tuh. If they broke your trust first time, it's their mistake. If they broke your trust first time, it's their mistake. Lada ki pynpait ïa ka jingshaniah jong phi ha ka sien kaba nyngkong, ka dei ka jingbakla jong ki. But if they broke it twice, it's your mistake to trust them again. But if they broke it twice, it's your mistake to trust them again. Hynrei lada ki pynpait ha ka sien kaba ar, ka dei ka jingbakla jong phi ban shaniah biang ïa ki sa shisien. If trust is broken, it will never walk the same again. If trust is broken, it will never walk the same again. Lada ka jingshaniah ka pait, kan ym treikam shuh kumba ju long. Trust can take years to build, but only a second to break. Trust can take years to build, but only a second to break. Ka jingshaniah ka shim por da ki snem ban tei, bad tang da ki second ban pynpait. In relationship, when communication start to fade, everything else follows. In relationship, when communication start to fade, everything else follows. Ha ka jingïadei, haba ka jingïakren ka sdang ban lip rong, kiei kiei baroh ki la sdang ban bud. True love has no ending. True love has no ending. Ka jingïeit kaba shisha kam don jingkut. In a relationship, trust is more important than love. In a relationship, trust is more important than love. Ha ka jingïadei, ka jingshaniah ka kham donkam ban ïa ka jingïeit. Trust is the key of love. Trust is the key of love. Ka jingshaniah ka dei u shabi jong ka jingïeit. Love is the feeling of heart. Love is the feeling of heart. Ka jingïeit ka dei ka jingsngew jong ka mynsiem. Truth is the base of love. Truth is the base of love. Ka jingshisha ka dei ka nongrim jong ka jingïeit. Trust is the first step of love. Trust is the first step of love. Ka jingshaniah ka kyndon kaba nyngkong ha ka jingïeit. Where there is trust, there is love. Where there is trust, there is love. Haba don ka jingshaniah, hangta don ka jingïeit. You have to love what you do. You have to love what you do. Phi hap ban ïeit ïa kaei kaba phi leh. When you fully trust someone without any doubt. When you fully trust someone without any doubt. Haba phi shaniah tylli ïano ïano khlem ka jingartatien. You finally get one of two result. You finally get one of two result. Ha kaba khatduh phin ïoh kawei na pdeng ki artylli ki jingmih. A person for life or a lesson for life. A person for life or a lesson for life. U lane ka briew ha ka jingim jong phi, lane ka jingsneng ha ka jingim jong phi.